ki ai ki nong rim jong kajat benriu jongi hak baya dei bat kasensiar khadar ngalayo I hakipun snem hakisan pusau snem balalet baro kita kinong mi khmat jongi kidei kiju kidei ki longkum ki khalung khana bat kadei kajat benriu jongi ru kadei kabang idang shuwan hakinik sensiar khadar kiba om shim ladon kita kinong yalam jongi kibana du bangilayo ya kajelaru namarwa hakapor bagi khi ya kajela Meghalaya jongi ru kiakhi kisamla khasi jongi udawan long khali pat u long u Captain William sangma tikadai kata kading bomdan kita kinong yalam kadai kababaro kita ki nong mi khmat jongi kibadan ha kabor sarkar bat ha kita ki bor jongka opposition ru kim dan kya kata kanong rim ba omdan uta unong yalam uban pen I ya kanong rim uban pen I ya kalenti bat uba unkren yaka taka mat kabayadei bat kajat benriu jongi balai bangilayo ya kajela Meghalaya kata kamut ba ngadei kariu kentai ngadei kariu shimet ngadei kabriu kaba labit labiang kajing puliru hendrai ngadei kabriu batrai kakam lajong dengan dei kabriu kaba jutrai kikam bade kiba ya dei bat kasorkar namangi train nakayang kasam kabangi don kam lajong kamut ba kita ki kam jongi ki dei ki ya ringkat bat kasorkar kamut ki jing mentoi ru ngi yobun ki jing du jing mentoi ru ngi yobun bat kadei kata kabala lam lenti yanga bangalawan hakane karansan kadei kabakta ya kayang kasam kajonga bat kakta ya borok koi kajela banga sawan hangni ban pensyai babaro kita kinong mikmat jongi ha kita kisan pusau snem kilong khalung kilong kum tu kum basya penyale kai yale khiu jale kai kum tu tenang tu pada sele kai kini syuki kitu ki jale kai mandai ki bapen I bahaya kita kijing long ka farsi jong karukum embrio kamu begitu kini lek kai mau pon kitu ki bang yale ban kentiu kitu ki mau kamu yale ban yo pon kamu kitu ki jing lek kai mendai ki bapen I bahaya ngawat benia bah baki don jingmot ayu dinah takadau ngamban si ngahap mi syahmat namar bangalayo I ba kata kasensyar kadar hak ni kajela jongi kalong khalung khana bat om judan kita ki jingla bansol ya kita ki isu ki bajumi na kawai kapor na kiwe ki thama om ju dan ko kita ki mat ki ba ka sarkar kelala banwan ra sya khading ya penbet hendai dan ki basu sangap no jar ki basu ja la ja la ne dan bet kita ki basu ya no sileng kamu empat dan kata ka ba on yo sisya kata kading job le si kadon ru saya I comment denang tapan kabang aku ban pensyayang ni bade kadai ba ngalawan no jubor daladi pangayo I bahagan ir sensyar khadar kita ki nong mi khmat kim tip balai ka jela jongi kalong kata ka jela ka ba om sim pat long ka jela ka ba pura ba om sim pat lalong kata ka jela ka ba la luin bat om sim pat ladon kata ka jing kentiu karoi kapar bat barok hat kadi ka bang isu yo anak ni kari jongi shulilam kata kamu yo ajing mantoi lat nang ta om don ai ka bangin pen mantoi naka neka hendo ka siap ka jongi dinang tapan kata ka de ka pen bor yang aba anwan ha ka ne ka ransan ka de na ba ngalayo I ba om don iwe du inong mi khmat iban ai ya ka daw ten rai jong ka ne ka jing mi ki kan ram ha ki khaput tikadi kata kabanga ngajukit khia bah hamtam sikithan nang kondong namar hasar ngam da saleh ham namar ba kibun ki banang bastan ai lat ki mat ekran kita bastan namar le si yang alikin sak hentren tikadi kata kabala dangayo I nang ni sakmat kinu kita kimat ki bah hasar ru kim laban keren ngan sakren namang ngalayo I bah kane kadai nak jing bom dan kita ki start ki syampang ki banna ka sorba ka penlong yanga ba
ngan wat kilat kilti kumno bangan keren ya kita kiba kim tip dikata bala penlong yang bangan wan hagani karansan kadai na bang layo I ba kini ki kendram kiba mi menta kadai na ba ni helem long kita kiba bot din bat ni syuken no abi ya kibai kiba sniu dikata ka bang wan hang ni menta bang wan kerpang bangan ai burum ya kani ka sarkar namar ba kalawan ra ya kani ka mat ka ba kala ai kata ka announcement bala keren ita madu prestun hakis haus nem arhaja arfoni arhaja arhuwai ngayo iya kata ka ba iong ba ka sarkar menta kan ai no kasurok furlin nadu umsirpi hadu nyomer bat nah nyomer serta mobil kan yo ka highway bat on pendep ya kata ka surok hapo ka arhaja arhulai ubanai no pra Te kata te rang kalalong song tenat bahaya ngaba ngan wat benia ya kata. Bat hang ta susu ka ong gumnu I ong gumnu I madua I ong ba usar ka u sipairu ula ai jaka. Hang ta lele kan lanang ketik susu I remote yang perkat jonga ba usipai bom ju kamla kwat ban ai jaka watang sifut ru. Pinyata ini apa ya kini put bu usipai jak mod hadu unda job tiau hadu pinahap serenda. Dia kata iba penlong yang ngabang pensyak skor bah. Dia nang tang ala but dien bah bahkan tak sarkar kayo pisan ai. Di ledan iwe perlok jonga iba lama yang yang piwat ju so pen nyalam bakala ya kibrio. Ba kani ke sarkar ka dan dak urban. Dia orang kata ke urban ke sarkar Meghalaya urban jongi kala arus pak bah mu kata. Ne kala bandai kumtaru saya ai haki komen nomor ba ngakeren namar bangam bansi ban keran namar bangala yo I ba yaki khaput om don bala ban sol tila dangam tip ru to so ba ban pensyai nga kanang bangarung ngan nang mi syakmat bangan pensyai la dangala nang yo susu kading syai namang ngami dah kading bit le se bat kata kading bit ke seluruh ki ong ngalai ibun bahagi bakan tho ki ong ha ka bit ya ke seluruh ti balai kitu ki ba start ka dia kim seluruh tengah mi manga kata ka bit ke ba seluruh bangan pensyai ba phintip e balai ki ai kita ki daw jong kathama tibat ha kata ka por ka ba manga ngalai osngo ya kata ka announcement jong I madu ti kamut nga ngalabut din ti balai kita kiliang persya pat kim sim labut din balai kita kiliang persya kim keli phio pisana ku sarkar kiti ban keli ka sarkar ba kayo pisana kan hap pensyai kanang ba kenumi kini ki kendrum kum ba menta ba piong kani ka sarkar bam sap kani ka sarkar tu tilada nga kemen ya kata ka surok katai ka baka sarkar ka syana da kata pisa bam sap pisa bam tu kaya ngat lang bat nga dina ta daw banga ngam sim la yo kata ka bor am sim pat don ba ai men sim yang bangan keran ya kata ti mentang ngalangat lang bangan ya kata ka surok kepala bam sap bam tu tingan kwa ban persyai ngan wat ya kita ki nong rim jong kita ki jing mi ki daw jong ka jing bam sap ka jing bam tu namar ba ngayat ya katu surong ngangat lang tingan kan keren ya kata ka nong rim pat balai kami kata ka jing bam sap dikata ka dei ka ba ngakwa ban pensyai ba kita ki liang persya akibat dei ki ba ai menta ya kani ka jing keli ba balai kani sarkar kalong ba bam sap ru ngim yo I balai ngim la ban pen khalem no kani sarkar ka ba bam tu balai ngim la ban yo I kum ta te te ka dei kata ki ba ki bom syong nia namar ha kata ka por ba ka sarkar ka thau ya kata ka surok kala pensyai bat kalong bit yang ngiru kita kilong kemi ki ba start ki bom tre ban yang ngat lang ha ki kam bam sam di kata ka di ka bang ko ban pensyai ba online keno ya kata ka ding bam sam namar ba kas leng sor kaleng persya jong ka sarkar ka dei ban don ha kata ka por ban keli ba syo ba pin thau ya kanu pi dei ban pen I ya kita ki pisa pi dei ban pensyai kumno ba kan rukom trikam tat kumno pila yo ya kata ka surok kita berokat kidi kiba kadai ka kamram jong kaliang persya ka kam ka jonga Nenga syumi mentah bang ayo iba om dan syuk bala ban solp ya kata ka jingjah ki kaput bang isen
namar bangalawan taka khmat la jong hakatuk singi ngalawan shala pangap on delapoi mangas da shala pangap kat nang yo I manga kat nang hiar manga nang tanah kali la nang ja iwe hadin iwe priong mi isu anda phone dikirang ba senong rumio phone taki secretary senong rumio kat ki banga kran neno ya nuru mio ki banga ladon phone number na kata ka senong la pangap di hang ta nga syupat la kabat no ya iwe irang ba iba ya denti nang kata ka surok ka banga yang kali hang ta ki suong hiru yang ba kita ki ba ngayalam ki banga su sim nang tai na lenti ki suong yang awat num tam satai na makadon jing ma tiki ong kumno ngimla bangin ya la kaya ka ba tempat yo keran ne kisnong dia ba kim keran su manu te nga ong la sorem tin ring ong em ngawan da ka nadu ka men siem bangan wan na banta jong ki nganum sorem ngan mi be syakmat ngan jeng pen hang ne hang ta ki wan ya lai ngot kirang ba ki su ya denti ki dik ba wan na school ne ki wan na te nga ngam da pale jing mot ba tambah ki bala I gumba kirang ba ki bala isyai ti nang ta nga su ong ya ki iba nga ngade ru kan thei ngade kalong kemi ngade ka ru simat ngam simon ya lap election nga su wan hang ne ban pensya ya phi ki pat ba jong kala pangam ba kani ka jingja gini ki khaput jong phi kam dan ni ngong ma phi ki nong la pangap at ki ne ki karbi phi ade ki para marjan kade tang ka sarkar ka balawan penne syurut ya phi hang ne dia nang tati ita I rang baru ila supet lingo ayangan wangam sim ailat ba in keren dong keren hi dia nang tapan bat ita ro impat tip bantiang I ru yangan namar ba le si mio jing tip I bang ade ki ai dadep nang tapa de tengok si ong pen so tho ba pen keren ita rang ba snong ong mi wan ya kan do yangan namar ba ngawan khanang hang ni bang non syam me phi ba kadai tang kadau jong ka jing bum pat siu ya ka project jong ka umyam kadai kata ka balawan ra ya kini kijing ya kini ki kaput bat banging mentah ka pisah kala don baka sarkar kala dei ban siu ban pen khuit na kini ki kaput ban yo na uput usam bat hikana hang tai tai baru dangal akran kum tangal pen syaya iba ka sarkar kala don ya ka pisah ada pen syaya kum tangan nut pen sakhi namar nga ra be ka burum jong ka sarkar em ngam juya jendat ya ka sarkar ru ngada ya ta ka jing stat ngan nut be bangan pen ba khali ya ka sarkar ngada nut be bangan keren be ya ka ba ka sarkar tempat keren ru na mga don ya ka bor hang tang ong ka sarkar kala don ya ka pisah tiba ka ba de ban siu ban khut ka ne khaput hang tai tai ba ru ila su kendit ila so yo men sim hang tai ila phone te kirang ba te kilayawan da ka group hi te kirang ba bat nang tapan kitiang yang kita kirang ba snong kita ki secretary ki ai kitiang kim tre ban keren ki ong namar ba ngi te kong ngim la ban keren ai namar ba ngi te ki badan be chakal yang sarkar ngia priang be ya ki jing ya tri lang bat ka sarkar hang ta tinggal mai ya ki nga ong lada ka te kata ka sarkar ka baladan ringkat bat phi lada ka te kata ka sarkar ka balaya da ya phi tingon numwan mga hang ne ya tiang balay ngawan mga pat hang ne ya ngawan namar ba kata ka sarkar mata lais nem kam sim lala ban ya da ya phi bat phim sim la ya yo ataman rap ban riang ru bat kham tam ka bangalayo I ya ka jing keren jong is ba sneo halang ba I ong ba sobha aipor ya ka sarkar ban ya penben namar ba ka sarkar asam kadang dep election tika taka election kam dai ti mata lalais nem nang tanga yo I sa iba palaru be kedau kti ong ba ka sarkar kumta tikata kadai kajing keren khalung khana jong kita kinong mikmat jong I nga ngade kalong kemi kadai ka ba ngawan hang ni bangan ya lam ya phi kita kinong mikmat ki badang longkum ki khalung khana akhmat jonga ba ma phi kinong mikmat ki ba phim tip ya kani kanong rim jong kani ka sarkar namar san phusau snem balalet omdan kita ki sarkar ki ba pensya ya kanong rim balai ba kajela Meghalaya jong I om simpat layo ya kajela ka ba pura bat omdan bala ban keren kini kimat ki ba ki yakhi ki driver tourist taksi ru bala dap de ki kali asam ru omdan bala ban keren balai kata kadi kajing percaya bahkan ni kejela jongi kam simpat la dei kejela ka bapura kadang dei kata kejela ka ba dang sa hakaram jong ka asam
kaba ompat siu ya kata ka project jong ka umyam jong ka hydroelectricity dena takadaw kadai ka pangalawan ban pensyaya kita kirang ba asinong kumta bat kita kirang ba asinong ro kemnut ban kerantang sikentien ru kyong bangi tingi biang be ka sarkar ti ondang lakaran kumta ya kiru hadu mentaru kem kerani eyanga namar ki burum ya kata ka sarkar dena takadaw ngawan ra ya kan ka jingkran jonga ban pensyai ban peni osngo syak sarkar haba ka sarkar kayo osngo ba kita kirang ba asinong ki burum ya ka sarkar ti nga kerpat ya ka sarkaru bahkan burum ya kita kinong lapanga blok 1 blok 2 kilang pi kita ki khanduli ki mukro bat let's say dang buan ngamla bangan nyo nama ngampat datip ha denang tapan bat kani kadi kemat ke bangawan ti panwan khale jubor ya kata kemat ke ba ka sarkar ru kamtip bat kala long ka jing yu kumbayo yu todong besen yi madu habang asai ya kani kamat nga ong ba kani kading ja ki khaput kadai ba ka Meghalaya ka klempat siu ya kani ka project jong ka hydroelectricity sya ka Assam hangta ita imadu prestun da kading kendit leksi anut biban ong ba ikendit ba leksi omdon ba pensyaya kata bat hangta ila ai ketsan da kata ka message ka ba ong kong ila adep siu ya ka umyam pensyai no ya kipat ba di kata kadai ka banga hap ai burum namar ba kat deputy chief minister jong ka Meghalaya uburum yang akariu kan thei dengar ngadi ban ra ya ka burum jong ka sarkar bat ngadi ban ai bor ya ka sarkar ba ka sarkar kan burum ningkong ya kita kinong mukro om de yang kata ka sarkar kan burum ya kita kisnong khaput berkhat ki ba burum ya ka sarkar ka bakim tre ban keren yang ki ong makin tre lang bat ka sarkar dia sngo bah ku madu da sngap ya kita kijing keren kijonga ki badai nak banta kita ki khaput do ai kata ka jing tip ya ki ai kata ka jing kesyan ya ki mat ai mesiem ya ki ba kin yo ano ka rap karyang ka bathikana kin yo ka takas than ka basyong suk kanang ba kani ka jing siu jong kani ka sarkar ya kani ka project jong ka umyam ka deida ka pisa jong ka lumpong deng ha ka ba kaliang persya ro kam shim lawat ya kata hindrai nganga kesyan ya kani ka sarkar ka balawan ra ya kata ka lumpong deng ban siu ya kata ka umyam kata ka hydel project dikata ka dei ka ba ngakwa ban pensyai ba leksi ka sarkar ka dan kanu ka ban pensyai halor kata kamat ka mga karan mangaru ngaru nga priang ladang aduna hang nu namar ba ngaru nga karan bet nadu ko mensim kamut dang karan ka ba bakalaru pinya penbet yang na mga dami siram na kabenta bangan solve ya kata ka jingte maraw jong ka Meghalaya baro ko wai bangin yo ano kata ka jalla ka bapura ha ka ba ka sarkar kalayo alat menta banwan ral ya kata ka project ka ba nuan ra kata ka touch ka ban long kata ka jing sarong ya kata ka jalla ka jongi da ka ba kini kisamla ka ba ki siram man khang ya sarkaru mentakin kloy bakin kesyan wat kaliang persya rukan kloy ban kesyan na baka sarkar kan penkhut kat ya kata karam ka pasal pusau snem telesi kala don lupa kata ka plan yo kami thu yang ngaro amla ban ong tang balong nganget ba haba kam sim la pensyai haba kayat na da ka ba sim la pen i hakikot kislai kata tinga ngako ban ong hang ne ba lesi ka sarkar kam tip mato berkhat kita ki baju persya ya ka sarkar ken ai burum ken ai ka kesyan ya kan ka sarkar ba kelala ban penkhut ya kan ka project ka ba long kata ka daw ba jong ka jing ya senam ki ba ha kita ki sngi ki lalet kita ki snam ki lalet bat mentanang ni syakmat nila yo ka jella ka pura da ka ba kam MDA tu ka sarkar ka badan ka jingkit kli na ka benta jong kipat jong ka jella baro ka wai bat nginang ai bor bakani ka sarkar kanang wanra syusyu kita project ki badai ba ka railway ka bakata lele kan lawan ka railway kamut ba kitu ki driver Assam ru kila ya kamaila ka jong situ si Assam bat mangi kini kisamla jong ngiru ki badai bandai sya kini kita resport ba per kilawan hi kitu res hadu hang ni ha ka jella ka jongi ha ka ni ka nong ba ka jongi bat hangta ka kam kala pahu bat hangta pitsakan mau ba kani ka sarkar ka dei ka ba burum wat yang kata ka
riu kan thei bangan keren kum ni bangan ong bakade ke sarkar kalung ru kaburum yang kam juk keren to met ampat yo i kanu kajing keren to met nakaliang ka sarkar yang kide ki bakloi bakin priang ye kinu ki message ke banga keren ngapan pau kijing jo ka jela ti kadai kata ke banga kentiu ya kan ka sarkar bakani ka sarkar kadai ke ban kentiu ya baro kita kipat ke jela jong ke Meghalaya